namar kajing syong senjar ka syong suk syong san kajing syong ear jong ki pai ba kabalami namar kajing kenat perjat penriu kamtam kabala ja hagi jela kat han stay lami ngi kamtam kabala ja hapo jela Manipur nagalyang u MLA jong kan nongpo uba Meral Bols mentakas ngi ka laiterik unailar arajar arpulai ulalom ya ka jelang jong kinong mikmat pai ba kinong ilam shnong kiseng balang kinong ilam niam haka jelang kablang hapo second house nongpo kajing temu jo kan dia kajing elang kalong kemno ban siem ye kilat kelenti mate la kam yo ka syong sok syong san man pe lu yo kajing syong e jong ki pai ba kabala ban mi akono kono kopor namar kajing ya sngop her chat penriu hakan dia kajing elang la dan lang ru u MLA jong ka jirang uba sasana sotun u MDC jong kan nongpo uba barajit rani nang tau presiden jong ka senjuk kirang ba syong Riboy district uba BB Madko u presiden jong ka Riboy Darbar uba RB Shadam u presiden jang kaseng KSU North Kasil district uba Fernand Kamkam ni bat ki wide kinong ilam shnong bat kamjuru kinong ilam niam hakan di kejelang le tai sani bha kumdo bat te lakam ya ka syong sok syong san pan pe lu yo ka jong syong e jong ki pai ba kabalami akin ki sngi ki ba mentah hakan di kejelang bat ka dia flu jumbot ki ba bun ki la pen pau bakat bala de bat te lakam ya ka syong sok syong san bat banon ra ya ka jong syong sok syong san jong ki pai ba Bikinat nak kejeng syong sir bat kiwe de kejeng mah. Toh hakan ni ka sengi ngila yo alat ban ya kendu kum ki nong syong syong ge bi jongga temri boy ge bi jungi ka ba kentup ngi ki nong mi khmat ka to kan ni bala ban ya lai nang ta ka senjuk jong ki rang ba snong jongga Riboy district nang ta ki seng bhalang ki badon hapo ka temri boy nang ta ka Riboy Darbar ka senjuk jong ge long kemi nang ta ki nong yalam balang repair kat gibala bania don gadon ngejing kendu kaba kerpang bania phliu jingmut bania bersyam kumno banwara ya ka jing syongsuk syongsangan hapo jong ka Temri Boy ka jela hai bro ko we kumwe na ginong mikmat bad da jing stu jingmut lang bad ki para MLA jong ka Temri Boy ki riurang ba kirang ba snong kinong elam balang geseng balang nilayo bani phliu jingmut ha ka ba ngila shim ya karai kaba ngin saya kenduk biang sien ha kini gisngi ke banwan na ka benta ban pentikna ya ka kerteng jong ka forum kaba ngila iyo banya menjurlang bandon gawe ke kenja komiti la ne ka forum ka ban pet kerpang ya ka syongsuk ka syongsangan melumala kumbala amsutu kum ka peace committee la ne ka kenja forum ka ya ka bangin sa jer ka kerteng ka pura ha ka meeting ka ban sawan ban la syania ya ki nyumut ki convener naga benta kaneka ka meeting ban penbet ya ka por ka banwan ka bakentup ya nga ko mo mali jong nongpo nang ta naga liang jong senjuk krang ba snong naga liang jong Riboy Darbar naga liang jong ki seng balang naga liang jong long kemi bat ki kenhun balang te kum ka jing mat phang ka ne ka por ngi pen pau jong sungu ye kine baro ki bla sim benta bat ngi skem ba ki por ki banwan ha ka bangin sayo ban penlong ya kaneka forum naga benta ban wara ai kejing syongsuk syongsangan na kini ki dan shibun kini ki bangi i kini gisngi kijing kendrum kendram la gede hapo ka district ne ha ka jela ha ki jela ki jongka dong setela mingi ke jungi te kum ki riurang ba kilom kemi badan gejing kit kli gisngo bangin ha bandon ngom ka forum ban ai ka awareness la ne bangin position bangin pankre alpai le de ba kijingja kum hagi we kijala la gede ha Manipur la ne kijingja Nagaland la ne kijingja Mizoram la ne kijing bom syongsuk syongsangan kala amde lang bau drox kala amde lang ba kijing syaban ben jong ki kente ki kena kala amde shibun kini ki anti social activities ki badon bangin la benrat dengkong lang ba daga neka forum ka ba ngin sala ban form notion tinggi kentu ya ki pa ba nong syong ru bangin sabahaban ai ka jinge trilang bat bangi apil segi kun samla kirang ba stong gilong kemi kilong kepa bangin yele kat bala ban kiar na kijing kendrum kenram tendre bangin long kinong syong ke betip bru teble bat bagi wara ya ke syongsuk syongsangan kat bala apo kan ka Temri Boy bat ke jela ke jungi borok kowe disbo